Kaseng samla shnong maulungwir haringkat kajing ipo ipeng kalayo ban pun kutno ya kajing rakhe ya kasngi bakerpang jong kajing dap arpusan snem ne ka jubili rupa ha kajinga lenti jongka ban ai kajing shakri hapo kashnong bat kumju ru ha ka imlang salang baro ka we ha ka nigasngi ka deputy commissioner jong ka southwest Khasil district ka kongsi khar ka ngor kalalong kum ka kongsan habakren kum ka kongsan ha ka nigasngi ka kong kar ka ngor ka lapan pau nungkong ya ka jing ai khublei ka bakerpang na ka benta ka seng samla shnong maulungwir ka balalong ka kti ka mon ka kti ka diang ha ki por baro khamtam ha ki ni ka asnem ki bala le ha ka ba yakhun pasha ya ka klam coronavirus kiwe pat ki bala ajing kren kilong umentri shnong maulungwir uba ns wanyang u sherman ka senjuk ki seng samla shnong southwest Khasil district uba Walambok Imyong, u Sherman ka senjuk ki seng samla shnong central body, uba Banshan Buphang, u sembut menteri ka sorkar barim ubalong menta kum u co-sherman State Development Reform Commission, uba Rowel Lengdo, u EAC ka Southwest Khasil District, uba El Maulong bat kiwe. Ya kani ka jing rakhe la pencet pensngan de ka jingrwa jing shat jogi kat tu kat ni ki bla job ha ka jing penlong ye ka jing yakop ha kini ki sngi ki bla lej bat kum jo ru ka jing shat phor bat ka jing shat ki nya sngi na ka Rima Ram Folk Academy Maulungwir ya ka jing lang la penya dauba Elbok Wanyang Sherman ka SJCC ka jing kren priang sobha nauba HS Khongthau president ka seng samla shnong Maulungwir bat kum jo ru ka jing kren ai kublei na usamla Ben Johnson Lengdo general secretary ka seng samla shnong Maulungwir habangi approach kane ka sampo snam jo ka jinglong statehood ke ka ba kane ka jaka kane ka jilla kala la ban ai ngasngu sarong shibun ban ong ba ngingila hakane ka mokorwan kane ka southwest Khasi Hills kala long hado ka Kerdan district but ya kane ka district la nga kenmau shai ba kala de nadu na usnam aspa khatar haka laitare gu August ba yakane ka mau kerwat subdivision la kentiu yaka shaka Kerdan district but ngasuk ben hadu kata ban ong ba iba ruwel iba long hakatu kapor minister jong ka sarkar hakatu kapor ila ide ibmai iba don ktiba ban kentiu ya kane ka jilla hadu bakan long ka district ti ngakwa ban ai kuble iba ruwel ba ila penlong ya kane ka mokorwat civil subdivision ban kiu hadu ka Kerdan district but hitip hi habangi play ngi kiu ya ka jaka hadu ka level jong ka district malo ba mentoy kidi ki pat ba hi menshwa da dei ba pidon kam tang iwe ikot kom schedule tribe ni ki ba pair ba ki don kam ki breu ki hablet chedo nongston bakadei ka district headquarter Henry menta ngatip tikna baki pat baru kila kamsuk ba jaka manage do nongston kila banwan hangni hapo jaka jongi ala jubat president jong seng samla shnong jonga shisor tim dai nomor bangat trim ban keren lene trim ban long leader lene nomor undan brio nomor por bakhat menye long election undan bawan ti kadai kata bang ju ibun sien ki sor ki jongi kalong mo samla bun sien kimdan ong natin paring kim care ba kimdan kata ka jing khuslai ban ong let lang ban put lang si kam jong shnong si kam jong ka seng samla te ringa dap ka jing kun ban iba kumni phialong phia bun brio phia climb phia shongset kom ka seng samla shnong ban ngia so na dum ne ki kamba yo phla tre ki bun ki jingarap yo phla ai ka shnong ban let's say ka district hi bro ko te kanang ai ki jing khublai ki jong ban ki jing kermen ki jong ba ki si bob ki por ki ban nawan pi pina ya shkhamat pinang le shkhamat ki kam ki jong pi te kom ki samla kadang ko ki jing ong hak tin parang ki youth is wasted on the young dan dengan jing samla kala le no no hak ki bang samla no ba bun sin ngim sungthu yak taka bor ka bangidan ngim sungthu yak taka bor ka bangidan man trai bat ban le yak kam kemudian kam ban le bun sin ru isayong wa ku samla wa di future kan ka samla ki di future ki di ka lawai nre ka jing sha kalong bangi di ka ba menta ki samla ki di ka ba menta ki dan ki kam ban trai menta
idon kam bandan ka jing skuthu ka jing khuslai nam taka por ka bangi em banta namar ka balawai le si inum dan inum la ban le ye ka balawai le ka mentang la ban le ye kwa ban kren galong ban ai ka jing kar kur do ya ka SSS molongwir kabala deban penkut mentai kini program maro ai ba nangne sakmat ke member juga SSS kenang etresitom ban yo biang saya ka arpusan snem kabanwan abang ninyo ban rakhe ya ka golden jubilee tawadla ngamdali ya ka ban keren ngan jenalapan jembet napi ka organisation bangan syaitu kendiat ya ka development ka bakaduk ka ba ngilala ya ka ban le hagne ka thain bat kata ka long ka de ka sport bat kata ka de kani ka stadium kani ka sajnat manan sajnat manta haga ba kadon kapor kabakum ki pararamba ba trelang sarkar haktu ki por ngele nakawai kapor ko pat ngele panyo ya ki kam development ki babun haki than ki baferendre kansan kapor ba ki pararamba ki haban ya kelas bat kajinga kelas kalong ban chief minister Dr. Mukul Sangma penklannya lede sedang make activities ki babon na kamenta ke jeng biang jong ki para member jong ka sinong ka tao na ai kublay pi ma pilala ya kaban le pun ki program yo snow bat namar kata ngidon jengkermen ba hadin na bodro kane ka sinong kanang keu na kapor sa kapor tetang kini kikitin nga ay kublay api baro bat nga ay kajing kukar do haga bapanuay no ya kani kasungi kublay subon Hakatang jong kisang samla kabri Joseph na kaleng ni ay kajing kaku kado ni ay kajing kibab ya pi kisamla nado kibasdang kibarem kibalong kemelong kepa menta hado mapi kisamla kibat kam menta hado mapi kihat barit kibadang kit ya kini kelengkor terter kaban hakaba pin sayo marak hiru ya kajing dap san pausdam berbuat ya kesantenari dan kispas dan ru jong kajing yalinti jong sang samla bersyakri ya kisnong gatau ikim lang salam do boleh tegerat ubi dan lengkar bat pi udia dan lengkar ubat gi bakade kisnong malu gue kabitenat ba pinang la menang ilam kambon syu kembang isamla wala mene ba pinlong kajing syai ke distrik but data in district pinlong jing shire yung state yung jala berkawai bakin mi kira kan sai kita nala nak kanik senang kiban yalam yang kita berdua jungi hakanti kepadai hakanti kejing sya hakanti kejing tiplay hakanti ban kamai kahok